jingïaseng bah ba arsien jong ka Presbyterian Church of India, PCI, kaba 46 ne ka General Assembly jong ka PCI, kaba la long ha Madan Polo, Shillong, ba la pdiang da ka Balang Presbyterian Phutmuri ha ka 3 tarik u Jymmang 2026, ba la shim bynta da kiba bun ki Synod na kylleng ka ri India. Ka la pynshitrhem ïa ka jinglong mynsiem ryngkat bad ki khubor na ki sur jingrwai lyngba ki khun samla ki Synod ka thaiñ shatei lam mihngi ka ri India. Ki samla kiba la rwai ha ka jingïaseng arsien ha ka por 1 baje shiteng nohphai sngi ki kynthup ïa ka KJP Synod Mihngi, ka Mizoram Presbyterian Synod, ka KJP Synod Sepngi bad ka jingïaseng samla Balang Presbyterian Phutmuri. Bad la ïohsngew ruh ïa ka khubor na u Pastor D.C. Haya, uba la kren shaphang ka burom bakhraw ba ïaineh jong U Blei wat ha ki spah snem bad kiba dang wan ruh kumjuh. Da ki hajar tylli ki daw ban ainguh ïa U Blei. And give him all glory and honor. Bad ban ai ïa u ïa ka burom bad ïa ka jingnguh. The theme that we have in this centenary celebration is "To God be the glory forever." Ka theme jong kane ka jingrakhe Jubili ka long, "Ïa U Blei long ka burom ha la karta." Philippians chapter 4, verse 20. Philippi lynnong ba 4 ka dkhot 20. Apart from this very biblical passage selected as the basis of our theme, Nalor kane ka bynta na ka ktien U Blei ba la pynshong nongrim ïa ka theme ka jong ngi. I would also like to base our meditation together this afternoon from the letter of Paul to the Romans, chapter 11, verses 33 to 36. Nga kwah ban pynshong nongrim ïa kane ka jingïasyllok lang jong ngi ha kane ka nohphai sngi na ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 11, ki dkhot 33 haduh 36. Let us hear the words of God. Ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Romans chapter 11, verses 33 to 36. Rom 11:33 haduh 36. Oh, the depth of the riches and wisdom and knowledge of God. A ka jingjylliew bah, ka jingkynrei spah, ka jingstad bad ka jingtip U Blei. How unsearchable and are his judgments. A katno ba kita ki jingkut bishar jong u. And how inscrutable his ways. Ki long ki bym lah ïit shuh bad kita ki lynti jong u ki bym lah bud shuh. For who has known the mind of the Lord? Namar uei ba la tip ïa ka jingmut U Trai? Or who has been his counselor? Lane uei ba la ju long u nongsylla lem jong u? Or who has given a gift to him that he might be repaid? Lane uei ba la ai shuwa ha u bad ban ai jingai kylliang pat ha uta? For from him and through him and to him are all things. Naba na u bad da u bad sha u long kiei kiei baroh. To him be the glory forever. Ha uba to long ka burom sha ki bymjukut. Amen. Let us look to God in prayer. Ngin ïa duwai. Almighty God, our loving Father, we thank you and praise you for your loving kindness and mercies that comes to us in our day-to-day life. We thank you for this divine time of worshiping together. We thank you and praise you for this divine time of celebrating the centenary jubilee. As we worship you, as we listen to you, as we meditate upon your words, continue to speak us afresh. Renew our spirit, renew our faith, renew our commitment, so that we may be able to continue to serve you even in the coming generation, even in the coming century. Bind us together with your love as your people. For we ask all this in Jesus' name. Amen.